Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Jingbym poi uba Jason Maulong ubadeu MLA barem ka umsning constituency syaga Jingialang ka NPP umsning block. Kala bandai Namar umsngotana Namar ya ka shuki president na jiet no eu Dr. Celestine Lyngdoh ubadeu MLA bamenta. Hagani Jingialang kablalong hak arpu pratrik kala lingkot arja arpu hendriu lawan mi khmat na ka NPP Meghalaya unit. Da uba Hamlet Doling ubadeu working president ba HM Shangplyang ubadeu nong Aiktien uba Charles Marngar MLA Mohati constituency u Dr. Celestine Lyngdoh ubadeu MLA kathan. Habayo banakran lingba ka phone bat uba Don Kupar Sumer ubadeu working president ka National People's Party umsning block Riboy district. Ule thu bakinong kitkam jong uba Jason Maulong ubadeu MLA barem ka umsning constituency kidang buon ki babat kam ha ka NPP umsning block. Ulaong baga Jingbym poi uba Jason Maulong ha ka Jingialang ka NPP umsning umtip na ka ikadaw. Hendrai uloi i bakinong kitkam jong uba Jason kidang buon ki badang bat kam lang. Ulai thu bakini kisnam uba Jason Maulong udai u president ka NPP umsning block. Hendai shitayo shwa ban pinskam kinong kitkam la pinthamai kinong kitkam balajiat u Dr. Lyngdoh ubadeu MLA ban bat kamu president. Uba Don Kupar usuba bakala bandai baya keshuki president la jiat bujli ya u Dr. Lyngdoh ula banuman shu hak Jingialang ka NPP. Shu ulai thu bak NPP ha umsning kala klan shisha na du balarung u Dr. Lyngdoh Namar ka Jingbym rung kinong kershan Congress. Kumban shupun kan mau ka Jingialang ka NPP umsning block kablalong hak arpratrik kala lingkot arja arpuan riu kadai ban pedyangi kinong kershan ka seng Congress ki balarung syak NPP hadian ba u Dr. Lyngdoh u bala job na ka Congress ularung hak NPP. Hagani sngi la pens khamru kinong kitkam ki bathamai ki NPP umsning block hak Jingialam u Dr. Lyngdoh kum president bathamai. Kuman shupun kan mau uba Jason Maulong ula job ek election MLA ha usnam arja khatpra na ka seng PDF hendai hak election MLA ha usnam arja arpulai ula khuno na ka seng NPP bat sha penliam ha u Dr. Lyngdoh ube khun na ka seng Congress hendai hadian ka tok anisnam u Dr. Lyngdoh ula rong sha ka seng NPP bat mentala pen khalam no yakinong kitkam uba Jason Namar hap shimti da kinong kitkam u Dr. Lyngdoh.